Kanegay ko All India Radio Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Ki mat ba kongsan jong ka khubor menda ka step ka khat khandai tari unai lar kilong. Bo katanat telecommunication la ka jong ka spectrum ya kinong pinyai telecom bat kani kan plilat ya ka jing patrikam lemba ka jing syakri 5G. On sedang ka dorbar sunrai ka bahan riu nganong biang on sedang ka dorbar sunrai ka bahan riu sngi jong ka Meghalaya Legislative Assembly na do khandai tari unai lor. Pentip ke Sarkar Jalan Syah ke Meghalaya High Court baladap lilam ya san politely ki bos ki barim bat ke pisah ke bami nak ni ke lam on penengkam nak benda ban pinbha ya ke rukom pinyai kali bat bo mau long rem uminti rang ba ukonat ke sangma ban sina thamai ya ke surok umsling jagirun ka khubor ke bapnya katanat telecommunication galabu la ka jong spectrum ya kinong pinyai telekom bat kanikan plelat ya ka jing petrikam limba ka jing syakri 5G. Menteri Katanat Communication and Information Technology u Ashwini Vaishnav ulaong bayak sithi ban IT ya ka spectrum la dapha. U Vaishnav ula kerpat ru ya kinong ajing syakri ka telekom ban penkhre na ka benda ka jingpli ya ka 5G. U chairman ka Bharti Enterprise Sunal Mittal ulayaro ya ka jing state ba katanat kalapenya ya kikam. Ka dorbar sunrai ka ban hinrusni jong ka Meghalaya Legislative Assembly kan sedang haka khandai tarik batkut haka khandai tarik unai lor mandau snem. Haba pentip ya kani unong yalam kaliang persya u Dr. Mukul Sangma ulayathu balai sngi jong kani jingsong dorbar jong ka Meghalaya Legislative Assembly kan dei halor ka government business balai sngi pat ki dei halor ki private members business. Ya ka jingsong dorbar jong ka Meghalaya Legislative Assembly ka ban sedang haka khandai tarik jong ubanai banwan layo jimenjer na ka jingelang jong ka BAC ni ka Business Advisory Committee bala penyai do lampang jong ka yung dorbar ho ai ka jalla uba met ba lingdo. Menteri ng Bado Kari Narendra Modi unsa ajing krenbiang siya kipait ba jong kari lembat kito kibasa syabari lembaga program Man Ki Baat na ko All India Radio haka apu pratarik mentaw banay haka por khatwe bijimen stem. Kani gandai ka episode ka bakhandai pu a jong program Man Ki Baat kablang wan season si banay na ko All India Radio. Menteri ng Bado Kari Narendra Modi ula khots ngobha ikipait ba bakin ajing mut lang haka bayade bakani ka program ka ba unsaklen na ka All India Radio haka apu pratarik mentaw banay. Umudi lembaga tweet ulaong ba ukhni lenti ya kajing ajing mut na kipait ba na ka benda kani ka program Man Ki Baat ka bansawan. Chief Secretary ka jalla uba DP walang hinisni ulayalam niya kajingalang Jongga Sabdha Vana Diwas Pledge ban kintiyo ya kajing sngo idri bat wanra aru ya kajing sngo ko wai hapleng kipait ba kibadan hakinyam beper kaktian beper kabaki kren bat kathan kabaki sa katay kajing bam smai ni ka pledge taking ceremony kalalong hapalau jong ka main secretary chalong hakabaki he officer kenthop lang ni kipulit ki bam smai hakani kasngim. Menteri khana jong sarkar kini uberipet ya katanat science and technology Dr. Jitendra Singh hilang kesni ulong bahapo ka jingalam jong menteri rang Bado Kari Narendra Modi karukom tre rukom kata ne ka work culture jong ki jalla ka than sitei lamingi kala kelabha ha kini prasnem ki balalen ha ka jo ka por Dr. Jitendra Singh ulong ru ba project beper ha ka than sitei lamingi kilala ban pendep ha kapol balabu bat kajing penongkam yaki Central Fund kilalong sisma nak sisma menda man ki jalla jong kathan sete lamingi kilala ban pingyaso bat ki National Capital lemba kiral bat baru apratali ki jalla jong kathan sete lamingi kiladon lagi jong ki kat lingsun ha ka ba ka gauti le kala kala menda syaka International Airport kabadong kambha ha kathan ya kini kikintin Dr. Jitendra Singh uloong haka por bu ajingkran haka regional conference kaba asni kaba kapang pedeng jong gani ka regional conference kalong bridging citizens and government closer through administrative reform haka jingdon lang menteri rangba ka jilla Arunachal Pradesh upema khandu kani gadai ko All India Radio Shillong ka balam shipi ya khubor.
Ka sarkar jala ha kasni balang jong katayo kala pentip siya ka Meghalaya High Court ba kala dep banlilam ya san khulai tili ki bos ki barim bat ka bapisa ka bami na kani ka jinglam on penangkam na ka benda ban pinbha ya ka rukom pinyat kalim ka sarkar kadang pe shushu saya ki wepat ki bos ki penangkam banlilam no larakim long shu ban marumon nalor kata la pentip ba ka sarkar jala ka da pha ya ka jingtho sya ka World Bank ba kan bay tingga na ka benda ban thet ya ki bos elektrik kini ki lapau ha ka por ba ka High Court kelas sedang bisar halor ka mukut numa ka bayade bat ka dhengali hanong ba shalong Menteri yang ba kajala ukanat kisama ha kasni balang jong katayo ulabu ya umau nongrim na kabenta bansnat mai ya ka surok umsning sa jagilut ha ka jinglut kabakot siya ka prapulai penilai pupraklut tingka hapo ka jingkmi jong ka MITP ne ka Meghalaya Integrated Transport Project kabalabay tingka da ka World Bank nalor umintri lang ba kiway kibaydan ng kan hagan ni kasni kilong UMLA ka mauhati uba dasa khet bahala mare UMLA ka jirang uba esotun MLA ka umsning uba Jason Saw kumi molong UMLA ka Joy uba Wailat Miki Shila UMDC ka jirang uba Victor Rani ka MDC jong ka umsning ka kong Magdalene Saw kumi molong lembat kiway de ki he sarkar bat ki officer na ka district bat na ka jilam Kakut jong Chief Judicial Magistrate Tura hakas ni balang jong katayo kala penjalan ya ka jingsong along na public custody jong MDC katura ubalong ru Vice President ka BJP Meghalaya u Bernard N. Marak siya ka Rusngi ya u Bernard N. Marak lara hayeng kasiri hadin Rusngi berada pensyong along ya u halor ka kes ka bayday bat ka jingkurup no ya kitiar penbithay na ka farmhouse ka jong u harimpu bagan ka badon ha Eden Bari Katkum katulong khubor jeng kupulit layatho ba u investigating officer ulapan nalongbyang katkum katulong khubor jeng kupulit layatho ba u investigating officer ulapan saprasngi ban pensyong alongbyang ya u Bernard N. Marak khnang banyo to kit susu halor ka jingyo kurup ya kitiar penbithay na ka farmhouse ka jong u Ka office jong kasenjuk ki wahya snong UC Sapphire Circle West Gentile District ha kasni balang jong katayo kalatho sya usupna no police jong kani ka district halor ka jingsha rabo jong unongnya ka todos taksi uba chukumai ha baro atli ka district jong ka Gentile Hills ha ka jo ko por ko office jong kasenjuk ki wahya snong UC Sapphire Circle kalakarpat ru ya ki pulit bat kinsim ya kisenjam bat ban yakren ru bat ki wede ki agency lembat ka interstate agency hadin ka jingsha rabor unongnya kalitoris nado ka sipotarik mendaw banay Ka Meghalaya State Legal Services Authority Shillong haringkat ka jingetrelang bat ka Social Welfare Department, ka Health Department, ka CNRD Block, ka District Legal Service Authority Nongstoin, lembat baro kibaydan bentalang kinsapelong ya ka Health Camp Com Awareness Program halor ka NALSA Government Welfare Scheme, ka ba ka pangpedeng ka jongka kalong Bridging the Gap, bat ka ni ka Health Camp Com Awareness Program kanong lasay kasni ka apotorik unaylar, ha St. John Bosco Higher Secondary School Nongkro Rambrai kajing thmu jong gani ka program kalong ban pentip siya kipat ba ya ki scheme jong kanalsa ki welfare scheme jong kitinat bapher lembat ki hok jong ki khena bat ki lat jingada ya ki hok ki jong ki bat ban pelong ru ya kipat ba bakin tip siya phang ki an ki bedei bakin lat na kajing sya nyon ben ki jong ki haswa ban pengkut ya khubor sa sisen kimat bakongsan Bo katanat telecommunication la ka jong ka spectrum ya kinong penyat telekom bat kani kan plilat ya ka jing pentrikam limba ka jing syakri 5G. On sedang ka dorba sunrai ka ban Rusngi jong ka Meghalaya Legislative Assembly na do ka khandai tarik unay lot.
Pentep ke सरकार जला sya ke Meghalaya High Court bala dep lilam ya san politely ki bos ke barem bat ke pisa ke bami na ke ne ke jingin lilam on penangkam na ke benda ban penbha ya ke rukun penyai kali bat bo nak mau long dem uminti rang ba ukonat kesang ma ban snat ma ya ke surak umsning sya jagirun Kato ka khubor kalakut ka bawan shapi na ka studio jong ka All India Radio Shillong but sakin dia pon ni saya so ba ka Delhi station na ka benda ka khubor ha ka tin hindi bat bot pat sa khubor ha ka tin phareng kani ka dei ka All India Radio Shillong